Ha kane ka por nga kwah ban ïa peit na ka ktien ka jong U Blei, bad kata ka long na ka Proverb kaba 6, ka dkhot kaba 6, ba ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Khie leit sha u dkhiew, me uba jaipdeh, to pyrkhat ïa la ki lynti jong u, bad to long stad. U bym don u nongïalam, u nongkhmih lane u nongsynshar, uba khreh lypa mynlyiur ïa la ka jingbam, bad uba kynshew ïa la ka jingbam ha ka aïom ot. Slem katno me uba ïohthiah, ko jaipdeh, lano men sa kyndit noh na kaba ïohthiah? Sa khyndiat pat ban dang ïohthiah, sa khyndiat ka jingsamthiah, sa khyndiat ban thaiñ kti ban thiah. Kumta ka jingduk jong me kan wan kum u nongtuh, bad ka jingkyrduh jong me kum u briew ba la kieng atiar. Ka ktien jong U Blei ka ong de na ka Proverb 30, dkhot 25, ka ong biang kumne. Ki dkhiew kim long ki briew kiba khlaiñ, pynban ki khreh lypa ïa ka jingbam mynlyiur. U Solomon haba u thoh ïa kane ka kitab, u ai ïa kane ka nuksa ïa kine ki dkhiew. U ong ba ki dkhiew ki dei kiba smat, bad ki long ruh kiba pyrkhat ïa ka lynti ka jong ki da ka jingstad. Namar ki tip ba ka por talang kan sa wan, bad dei hangta ha ka por lyiur ki trei shitom. Ki pynlang ïa ki jingbam, kim kheiñ shuh, miet la bad sngi ki trei, bad kim kheiñ ïa kata ka rai eh rai dam, kim kheiñ ïa ki jingïaleh, ki jingeh kiba bun. Hynrei ki trei shitom ban pyndap ïa ka jingbam na ka bynta ba kin ïoh shongthait ha ka por talang. Ki dei kiba stad ki dkhiew. Ka Baibl ka ong ba hangne, ka ong ba ym don nongïalam lane nongkhmih lane nongsynshar, hynrei ki khreh lypa mynlyiur ïa ka jingbam bad uba kynshew ïa ka jingbam ha ka aïom ot. Te dei hangta ha ka por ban ot ki ot, bad ki ïoh ban shongthait ha kata ka por kaba khriat, ka por kaba tyrkhong, ka por bym don ei ei. Ki la pynlang lypa ha ka por kaba biang, namar ba ki tip kan sa don ka por ba ki hap ban mad ïa ka jingeh. Te dei hangta ha ka por jong ka jingeh, ha ka por jong ka jingtyrkhong, ha ka por jong ka jingkyrduh, kim shym la kyrduh, hynrei pynban ki rest, ki shongthait, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei hangta ba u Solomon na ka dkhot 6, 9 ka ong, slem katno me uba ïohthiah, ko jaipdeh, lano men sa kyndit na kaba ïohthiah? Sa khyndiat pat ban dang ïohthiah, sa khyndiat ka jingsamthiah, sa khyndiat ban thaiñ kti ban thiah, lane ban kli kti ban thiah. Kumta ka jingduk kan wan me kum nongtuh, bad ka jingkyrduh jong me kum briew ba kieng atiar. Bad dei hangta, hato ngi don em ïa kane ka jingjaipdeh? Ngi don em ïa ka jingjaipdeh? Lehse phi long ki briew kiba smat ha ka jingtrei ka jong phi man la ka sngi, ha ka kam ka jingtrei ka jong phi. Lehse phi lah ban ïoh award ruh namar ba phi long kiba smat ban trei. Lehse ki trai ki ïeit bha ïa phi ba phi trei bha, lehse kano kano ka company kaba phi trei ki sngewtynnat ïa phi namar phi dei kiba trei smat, phi dei kiba trei hok. Hooid, kata ka dei kaba sngewtynnat lada phi long smat ha kata kaba kynja doh. Hynrei ha kaba kynja mynsiem pat, hato phi long smat em? Kane ka dei ka jingshisha ba bun ki bangeit ki long jaituh ha kawei ka bynta, ba kata ka long ban duwai. Bun ki briew ngi la ju kylli kane ka jingkylli, kaei kaba phi thait tam ban leh? Ki ong ban duwai bad ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta nga ïoh ïa kane ka subject kane ka sngi ban kren, hato phi long em kiba thait, lane kiba jaipdeh, lane kiba jaituh? Kum ki dkhiew kiba pynlang ïa kita ki jingbam ka jong ki ha ka por kaba biang. Ha ka por ka aïom ot ki ot shisha bad ki pynlang ïa kita ki jingbam. Hynrei ha ka por jong ka jingtyrkhong, ha ka por jong ka jingeh, ha ka por jong ka jingkyrduh, pynban ki shongthait. Te dei hangta ka jingim kaba kynja mynsiem ruh ka long kumjuh. Ka jingim ba kynja mynsiem ruh ka long kumjuh. Bad nga sngew ba ka dei ïa ngi katba dang biang ka por ban trei shitom ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ban trei shitom ban pynlah ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynlang ban kynshew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi. Ym dei tang ban shu pule khlem da kynmaw lane khlem da sngewthuh lane khlem da tip, hynrei ba ngin da pynlang ïa kawei pa kawei ka dkhot ha ka dohnud ka jong ngi. Balei ngi donkam ban pynlang, balei ngi donkam ban pule, balei ba ngi donkam ban trei shitom? Ka daw ka long ba sa tang katto katne ngin sa tymmen. Bad ynda la tymmen, ka khmat ruh ka la share, ki shkor ruh ki la kyllut, ka jabieng ruh ka la klet bieit. Bad ka met ruh kam ailad shuh. Bad ka don sa ka jingpang, ka jingud, ka jingnam nangne nangtai, bad Kan eh ïa uta u briew lada u la poi ha kata ka rta ba u sdang ban pule ïa ka ktien bad ban duwai. Nga kwah ban ong ïa phi, ka por ka dang biang ïa ngi ban sharai bad ban duwai. Hooid, u Jisu u pynkynmaw ïa kane ba ki synran ki jong u ruh ki long kiba jaituh bha ban duwai. Ki long kiba jaituh bha ban sharai. Te dei hangta u Jisu u ong, phim lah mo ban ïa shong ban ïa duwai tang hapoh shi kynta lane tang shi por? Namar lada ong sharai bad duwai ba phin lait na ka jingpynshoi. Te dei hangta lada ngim pynlang lypa ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi, lada ngim pynlang lypa ïa kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi, lada ngim pynlang, lada ngim kynshew, ka por ka jingtynjuh kan wan, ka por ka jingeh kan wan. Bad lada ngi ngim don, ngin slang ha kata ka por, ngi lah ban kyllon, ngi lah ban hap, ngi lah ban leh pop, ngi lah ban phai dien ruh wan na U Blei. Namar ka por tlang kan sa wan, ka por ka jingtyrkhong kan wan, ka por ka jingkyrduh kan wan. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh ba ka sa poi ka por ba kin ym kyrduh ïa u kpu, hynrei kin sa kyrduh ïa ka ktien. Te balei mynta katba ngi dang don ïa ka por ban pule, balei ngim pule? Ka met ruh ka dang khlaiñ, ka jingmut jingpyrkhat ka dang khlaiñ, ki khmat ki dang shai, ki shkor ki dang nep. Balei ba ngim pynkhreh lypa katba ka dang biang ka por? Te dei hangta ki por ki jingtynjuh kin wan, ki por ki jingeh kin wan. Hooid, kata kaba kan jadoh kan sa wan ka por jong ka jingtyrkhong. Ngim tip ruh ha ki por ki ban sa wan, lehse ngin ym ïoh shuh ban pule kane ka ktien. Lehse ngin ym ïoh shuh ruh ban shakri laitluid ïa U Trai. Lada ngim ïoh shuh ban pule, kumno ngin thep ïa kane ka ktien hapoh ka mynsiem ka jong ngi? Te dei hangta katba dang biang ka por, to ngin ym long kiba jaituh, to ngin ym long kein kita kiba jaipdeh. Hynrei to ai ba ngin long kum kita ki dkhiew kiba stad, kiba trei shitom, kiba trei minot katba ka por ka dang don, khnang ba ngin pynlang ïa ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ïa kane ba U Jisu ruh u la ïaid ïa ka por jong ka jingtyrkhong. 40 sngi 40 miet, hooid, u don ha kata ka ri kynjah, u don ha kata ka ri khlaw, ha kata ka ri shyiap, bad ka la tyrkhong shisha kata ka jingim ka jong u. Um don mano mano hangta, bad u da shah jingit ba u da tyrkhong ha kata ka por jong ka jingtyrkhong. Hynrei pynban U Trai jong ngi u ïoh ban shongthait. U Soitan u wan bad u pyrshoi ïa u lai sien. Hynrei ha kata ki lai sien U Trai um shym la lynga mynsiem. U Trai um shym la jynjar. Pynban u la phai ktien ïa u Soitan na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba u tip ïa ka ktien, u la pynlang ïa ka ktien, ba u don ïa ka ktien. Dei hangta ba u jop ïa kine ki jingpynshoi, namar ba u don ïa ka ktien ha ka mynsiem ka jong u. U la pynlang ïa ka ktien ha ka dohnud ka jong u. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ba U Jisu u ong bym tang da u kpu ba u briew un im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ba lada phi kwah shisha ban im, lada shisha phi kwah ban jop ïa ki jingïaleh, ki jingpynshoi jong ka jingim ka jong phi, ka jingpynshoi kan wan beit, ka jingtyrkhong kan wan ha ka jingim ka jong phi, ki jingïaleh kan wan, ki jingtynjuh kin wan kiba har rukom. Lada phim don ïa ka ktien ka jong U Blei, la thikna beit phin khyllem, la thikna phin kyllon, la thikna phin shah shah rem. To ai ba phin pynlang mynta ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To ai ba haba phi pule, ym dei tang ba phi sma ïa ka ktien, ym dei tang ba phi peit ïa ka ktien, hynrei to ai ba phin bam ïa ka ktien. Bam ïa ka ktien. Sngew ïa ka jingbang jong kata ka ktien. Nguid ïa kata ka ktien. Nga kwah ban ong ïa phi, ba lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei hapoh ka dohnud jong phi, namar phi pdiang, phi nguid ïa ka, phi sngewthuh ïa ka jingbang ka jong ka. Dei hangta haba kane ka ktien ka ïoh jaka ha ka dohnud jong phi, kane ka ktien kan ym long shuh tang kaba la shu thoh ha kine ki pages lane ha kine ki sla jong ka Bible, hynrei to ai ba kine ki ktien kin long kein kiba la thoh dak lane kiba la print ha ka dohnud ka jong phi. U Trai u kwah ba phi phin print ïa kane ka ktien. Lada phim lah ban kynmaw, duwai, U Trai un ai phi ïa ka bor jingkynmaw. Lada phim lah ban sngewthuh, duwai, U Trai un pynsngewthuh ïa phi. Bad ai ba kane ka ktien kan ïoh jaka ha ka dohnud ka jong phi. Bad kumba ki dkhiew ki ïoh im ha ka por tlang, ma phi ruh ha ka por ka jingjynjar phin ïoh im, namar ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba wan ka jingtynjuh, wan ka jingtyrkhong ka jingim ka jong phi, phin im namar ba phi la dep pynlang lypa ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la lah ban ïalap shuwa ïa lade. Wan ka jingeh, phi ïalap shuwa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Bad lada phi la lah ban ïalap ïa lade, phi lah ruh ban ïalap kein na ka bynta kiwei, ban long ka jingkyrkhu. Lada phi la long ka jingkyrkhu ïa lade, phin long jingkyrkhu ruh na ka bynta kiwei. U Trai un kyrkhu ïa phi. Wat nym jaipdeh ban pule ïa ka ktien. Wat nym jaipdeh ban duwai. Namar u Soitan un ïaleh bha ïa kita ki briew kiba pule bad ki briew kiba duwai. Namar u tip ïa kane kawei, lada ki briew ki jong U Blei ki tip ïa ka ktien, u Soitan u long powerless. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka ding, ka ktien ka jong U Blei ka long tyrnem ban pynwet jin ïa ki mawsiang. Lada phi la don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong phi, haba phi kren ka mih da ka ding. Ba u Soitan u ingkhong, ki schemes ki jong u ki ingkhong, kita ki buit thap ki jong u ki ingkhong. Bad kin ym lah ban treikam. Kita ki jingpynshoi, ki jingpynshait ki jong u baroh kin ingkhong. Bad haba don ki jingeh, ki jingïaleh, ka jingim, kane ka ktien haba phi kren ka long kum u tyrnem ban bom beit phum, ban pynwet jin ïa kita ki jingeh, ïa kita ki mawsiang. Bad nga ngeit lada ki don ki briew ruh kiba don ki dohnud mawsiang, phi don ka ktien ka jong U Blei, phi kren bad ïai kren, kata ka dohnud ka pait. Lada kam pait shisien bom biang, lada kam pait arsien bom biang, ha kaba lai, ha kaba saw kan pait beit. Te dei tang haba phi don ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ba ki dohnud eh, ki dohnud mawsiang kin pait, kin pra phum. Bad nga ngeit U Trai un pynwet jin ïa kita ki mawsiang namar ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang lada phi ong wat ïa uta u mawsiang ruh kynriah noh, un da kynriah namar ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Te dei tang U Trai u kwah ïa phi, phin don ïa ka ktien. Im da ka ktien, namar ka ktien ka jong U Blei ka long kaba im, ka long kaba don bor, kaba kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Ba kane ka ktien ka jong U Blei ka dei kata kaba pynïakhlad ïa kata ka jingim bad ïa ka mynsiem. Wat haduh kiba ngam jylliew sha kita ki mat bad sha kita ki khlieng shyieng. Kaba ngam jylliew. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban pynngam jylliew shaduh shata shata, sha kaba phim ïohi shuh ban pynleit noh ïa kita ki bor shaduh. Namar ha kita ki mat bad ki khlieng shyieng ka dei kaba kynja mynsiem, kaba phim ïohi shuh da ka khmat ka jong phi. Ka dei wat ha kata ruh phin jop ïa ka thma namar phi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka bishar ïa ka jingmut ka jong phi bad ïa ka jingthmu jong ka dohnud, ka bishar ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang ka ktien jong U Blei ka pyntip ïa phi kano kaba dei, kano kaba lait, kano kaba phi dei ban kohnguh, kano ka dei ba phin kyntait. Te ka dei kata, U Trai un ai bor ïa phi. To long phi kum ki dkhiew kiba trei shitom. Long kum ki dkhiew kiba minot katba ka por ka dang don. Wat nym long phi uba jaipdeh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh, to khie joit me uba ïohthiah. To kyndit noh. Kyndit noh katba ka por ka dang don. Ki synran ki ïohthiah sah, dei hangta ki phai dien na U Trai. Te dei hangta wat ai ba ka jingphai dien kan wan na ka jingim ka jong phi. Ïaineh ha U Trai. U Trai u ong sharai bad duwai. Sharai ka mut ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Im katkum ka ktien jong U Blei. Bad duwai ba phin lait na ka jingpynshoi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa duwai kane ka sngi ba une u mynsiem jaituh un phet na phi. Une u mynsiem jaipdeh un kynriah na phi. Ba phin bang ban pule ka ktien. Ka ktien jong U Blei ka bang, ka kham thiang ban ïa ka rngap ha ka shyntur ka jong phi. Bad nga ngeit kane ka jingthiang kan wan. Nga ngeit ba phin miss ïa kane ka por, dei phin ym kwah tang lano lano ban ïakren bad U Trai. Nga ngeit phin ym kwah ban miss ïa kane ka por. Haba phi kren bad U Trai, phi ïasyllok bad ka ktien ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai kane ka por na bynta jong phi. Trai, kane ka por nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga wan buhti ïa ki khun kiba ïeit kiba kordor ka jong me. Soitan u wan ban pynjaituh, ban pynjaipdeh, u wan ban pynthait, ban pule, hynrei nga dumok ïa uta u mynsiem jong ka jingthait, uta u mynsiem jong ka jingjaituh, un kynriah noh. Haleluya, ma ai ki uta u mynsiem ko Trai jong ka jingsmat. Kumba ki dkhiew ki trei shitom ha ka por kaba ki dei ban trei. Ai ba kine ki khun jong me ruh kin trei shitom ban pyndap, ban pynlang ïa ka ktien ka jong me, ban kynshew ïa ka, ban thoh ïa ka ha ka dohnud ka jong ki. Bad Trai, ngi tip ba ka por, hooid ko Trai, kam dei ka por kaba suk kaba ngin shu kheiñ sting. Kan don ka por ka jingeh, ka por ka jingïaleh jong ka jingim. Bad hangta ko Trai ba kine ki khun ki jong me kin ïohthiah lyngngai, kin rest namar ba ki don ïa ka ktien ka jong me. Kin ym sngew khuslai, kin ym sngew lamwir ka jingim ka jong ki haba wan ka jingeh, ka jingïaleh ka jingim ka jong ki, namar ba ki don ïa ka ktien ka jong me Trai. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa ki, A Blei, haleluya. Naduh mynta ka sngi Trai kin sdang ban pule ïa ka ktien, kin pyllait por ban pule ïa ka ktien. Trai, me ai ki ïa kata ka por. Trai, me pyllait ko Trai, hooid, ïa kata ki jingshah teh shah kum, kata ki jingsamthiah lane kata ki jingïohthiah ka jong ki, Trai. Hynrei Trai, kin kyndit haba ka dei ka por ïa ki ban duwai. Kin kyndit ko Trai ha ka por ba kin pule ïa ka ktien ka jong me. Bad Trai, kin ai la ka jong ka por ka jong ki, katba me nang ai ka bor met ruh Trai, kin lah ban pule, kin lah ban ïohi bha ïa ka ktien ka jong me, ban pynlang ko Trai, bad ban pyndap ha ka dohnud ka jong ki. Nga duwai, nga da hukum ïa ki mynsiem jingdum kiba teh kiba khum baroh, mynsiem jingshukor baroh kan kynriah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. Nga kren ïa ka jinglaitluid na ka bynta jong phi ha kane ka sngi. Haleluya. Ba U Trai un ai phi, uta u mynsiem jong ka jingthrang ïa ka jingsliang, ba phin pule ïa ka ktien, ba phin ym buhteng ban duwai, phin ym buhteng ban pule ïa ka ktien. Haleluia, nga duwai ko Trai ba ki pule ïa ka ktien kin sngewthuh. Trai me plie ïa kata ka khmat ba kin jam mynsiem ka jong ki, A Trai. Ba kin ïohi kaei kaei kaba phylla na ka ktien ka jong me Trai. Ba kin ïohi ïa kata ka jingkordor jong ka ktien. Ba kin ïohi ïa ka jingkular jong ka ktien. Ba kin ïohi ko Trai ba ka ktien jong me ka long shisha keiñ kaba donkam. Ba kin ïohi ba kin sngewthuh, A Blei. Haleluia, nga duwai nga da kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me. Pynkhiah ko Trai ïa ka mynsiem. Pynkhiah ïa ka dohnud jong ki. Pynkhiah ïa ka jingmut ka jong ki ko Trai. Ba nga da ngeit ruh ko Trai, lada don pdeng jong ki kiba pang ha ka khmat jong ki ba kim lah ban ïohi bha ïa ka ktien haba ki pule ko Trai, nga kren ïa ka jingpynkhiah ha kata ka khmat ka jong ki. Bad ha ka khmat ba kynja mynsiem ka jong ki ko Trai. Ka shkor jong ki ruh ko Trai kan long khiah. Don pang ba kynja doh, ka shkor ba kynja doh kan khiah kane ka sngi. Bad khamtam eh ka shkor kaba kynja mynsiem. Phin ïohsngew naduh kane ka sngi ka sur ka jong U Blei kaba kren ïa phi lyngba kane ka ktien. Haleluia. Nga duwai nga kyrkhu Trai ba ki jingpang ki kynriah, jingshitom baroh ki kynriah. Ma nga da ngeit da ka bor jingïasnam jong me Trai. La pynkhiah ïa kine ki khun ki jong me. Naduh mynta ka sngi kin long kiba smat. Naduh mynta ka sngi kin long keiñ ko Trai. Oh, haleluia, kiba bang. Kiba ki sngewtynnat ban pule ïa ka ktien ka jong me, A Blei. Haleluia. Kyrteng U Jisu nga duwai nga ainguh. Amen bad amen. Nga ngeit Trai un ai bor ïa phi naduh mynta ka sngi, phin long kiba smat bad kiba sting. Phin long keiñ kita kiba sngewbang bad kiba sngewthiang shisha ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Un kyrkhu ïa phi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Amen.